Địa phi ta thấy ngã đã ya bịt chi cha men ta Masin boy ying masin on like Insta nga What ka ting trong pi ba ai ka ting i kon ti si Nga follow ya pi dap army ni Pila follow back ya nga Nga ti pi ru Pi don jing mood ya nga Na do ka tu Kas ngi ba nga shan ya pi Hen ray pin no Ban ong ha nga Nga ro nga don Jing mood chi sha Jing mood chi sha ba nga do Ju baba shai ka ju bamba thiang hanga pila pen snge la kum ki sen tiu ba iu bi hanga pila wan pau na do ka tu ka sni thai yanga pila pen yama ale men tangin ye sham na ma jing in ni la yo jing in ni la yo ga ti piro Don jing mood ya nga Na do ka tu Kas ngi ba nga shan ya pi Hen ray pin no Ban ong ha nga Nga ro nga don Jing mood chi sha ba nga do